Te hello paralok parok. Ai khublei ïa phi shisien mo. Kane ka account nga mut dei ka duel kaba tad lada phi kwah ban thied kane ka account sngewbha ban peit haduh ba kut ki collection ruh. Te nga khublei ïa phi bad nga kyrpad ïa phi shisien ba phin like, share, subscribe lem ïa kane ka channel jong nga bad follow lem ïa ka account Instagram jong nga. Bad khublei shibun ïa phi kumba nga ong hapoh Instagram ngan pynlait tang la ki short bad hapoh FB bad ngan pynlait tang ha story bad ha YouTube ngan pynlait full video mo. Te sa peit ïa kane ka video. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei bad nga ngeit ba phin ïa don ha ka met kaba koit ba khiah. Bad kane ka duel jong kane ka account Free Fire ka dei 3000 mo. Lada phi kwah ban thied sa peit u number hapoh comments nga la buh. Te sa peit haduh ban da kut khnang ba phin ïohi ïa kine ki collection. Ba lada phi kwah ban thied ïa ka shnong trai jong nga ka dei Nongbahkhen mo, ka don sha thaiñ Pynursla. Ba nga khublei ïa phi shisien bad sa peit bha ïa kine ki collection ïoh phi ong. Mo ba ngam pyni bha mynta mynne hynrei sa peit hi ma phi haduh ban da kut kine ki collection mo. Nga ai khublei ïa phi shisien ki paralok kiba sngewtynnat. Hynrei peit kine ki riam bad ki patlun ruh ki la biang bha bad sa peit hi ma phi ïa kine ki riam ki patlun bad sa peit kumno ki long bad kumno ki biang ne ki biang ne peit mo. Ïa peit. Ai ki la biang peit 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 shapoh ruh ka biang peit. Ka riam kynthei ruh ka biang. Shynrang ruh ka biang. Te sngewbha ban ïa peit bha. Nga phi ong ngam pyni ïa. Te sa peit bha, te sa peit shto shto. Sa peit ki collection bad ki emote bad ki skin bad ki skin kon ruh sa peit bha mo paralok te. Sa peit hi ma phi mo. Ngam da don ktien hi ruh ban kren. Ngam da don ktien namar ba balei ngam don khana re ban ïathuh ïa phi ban ine i jingkyrpad jong nga ïa phi ba phin share bad like, subscribe lem, follow lem mo paralok. Te khublei shibun bad khublei shi hajar nguh. Lada phi kwah ban follow hapoh FB em, ka kyrteng jong nga nga ai hi Marit Gaming mo, nga ai Marit Gaming. Ai kumba nga ai ha nga ne hapoh YouTube. Ne nga ai kyrteng Marit Gaming. Bad nga buh ïa ka profile kito ba shu shna u logo ruh. Bad ba phi te lada phi nud 3000 te sa ai na kwah ban peit ruh te.